Kum shibenta banyada ya kami mariang bat kishnong kithau na kajing jaklia ki plasting menta kasngi kishpotrik unailar arja arpusan ka World Mission Society Church of God University student volunteers kabalatip kum ka ASEZ kalapinlong ya ka Zero Plastic 2040 campaign and clean up activity kabashisngi na Martin Luther Christian University ter shadu jingkiang lapalang kathay nongra shilo hakani kasngi nalor ki dekhot ke ASEZ nayadan langru da ka Dr. V Sayo scientist ka regional office Shillong Ministry of Environmental Forest and Climate Change kibalaya shimbinta shirhem bantam hadu nripuar song plastic kinyut kinyer na shilenter kadut suro habakren bat usamla weilam mangdor kharlor udkhot ke ASEZ bat kiwedi kilayat ho lingkot shapang ke ASEZ bat ban ongru ba ka jingpenlong ya kum kini ki kam 3 months ngobha kidei ba ka kinhun kala jule na kapor shakapor na ka babot na ka jinghikai jong ka kami. We love you. We love you. We love you. Plastic pollution. We are from ASES. ASES is University Student Volunteering Group, established in 2015, and then we have many programs for cleaner campaign and reduce crime campaign and zero plastic seminar. My feeling, I'm so happy we could shine our Elohim gas glory, and then very happy when you see the clean the road. It's because following God's word, God say be the right and be the truth in the world, and then we carry out for this cleaner campaign. Teka kateng jonga kadai wela mangdor kharlor te menta kasngi ngesim menta hakeneka azas activity kabalong ban penkhuj ya keneka snong nongra terma pro saudang te nganchu batai pi khndiat chapangka access keneka access kedai ka World Mission Society Church of God University Student Volunteer Group te keneka kanhun access ki saitle ekiniki jat penkhuj ma man lak kapor man lau snem bat om dai tang hapo meghlaya handrei haka prathai brok away ni sai penkhuj akisnong ki thau ma daka jing hikai ka bakiyo na kakimi bahap neng te kumne nakapor syakapor ni sai penkhuj ikisnong ki thau te ka basutnat menta kalong ba sibun bha ki khna samla kiwan ban ya simbentalang hakaneka jing penkhuj akisnong ki thau te om tang ki khna samla wat ki long kimi long kparu kiwan banyasim mentalang ban penkhuj akaneka snong nongra te ka jing temu jong ka access kalong ban penlong ye mah ya ka snong ka thau ka bakhuj basuba ban kemen ban penlong ya ki ya ka imlang saklang ka ba snutenat ka ba kemen ka ba khuj ka basuba khnang ba baro ma ki briu baro ki ba ya imlang salang bakin ya dan kata ka jingit kli ban kim ya ba bakin bu ma ya ki surok ki sengkin bakim dei ban prepathar ya ki plastik lane ya kinu ki jaklia syaki snong sneki thau te mentakas ngi ngilajit ya kani nongra ban penkhuj te ngisngu tenat syaba palat nomor ba ngi ai khublai ya irang ba snong ru jongka snong nongra bailasya ingi dakamon lai lu jeng i bangin penkhuj ya kani ka snong te kumbang li i meneng la penkhuj nadu kani ka snong nongra pelun kumne ter nadu nate na sedang napo Martin Luther hadu hangte hapo hante hajan jingking la palang tinglayo benlum kumba nrupu arteliki nyut haka garbage bag bangila pelang panila bu ban sijaka te ka jingkentu jonga iki paj ba kalong ba baro ki bapet ya kene video skubha banya snok tilang hakane ka kam ma bangin penkhuj ya ki snong ki thau ya ki lenti ki sengkin tang ba ka imlang salang jungi kan long ka bakhuj baksuba bat ngin ma ngin ya im koj im khia lada ka snong ka thau ka khuj suba te nga ai khublai ru ya i Dr. V Sayo
ibadai scientist naka Office of Ministry Environment of Forest and Climate Change. Te kejingwan jong iru hakani kasngi klub IMC mengi sibun. Bat ila batai ru katno ka jing mentoy ma banya bangin nyelong ki ba khuj basuba bangnya pun khuj ekisnong kitau. Te kejingwan jong i kelas ngau penyok mensim sibun yang i kamtam ya bun ki kena semla ki besi mentalang hakani ka.